Hadir kajing ujor na kipat ba ka sor shlong ba kadon kajing artatin bandi ya ka kibalawan supply sya ki yingjong ki kinong yalam bar kidok hot jang ka FKJGP senk me ha ka arko artarit unai lar kila penlong da kajing lejlum nuksa la ni sample collection na ki top bala pelang ha ki dong jang ka sor shlong lalum nuksa na ki san phau til ki top ki badan hakeleng ki dong jang ka ni ka dong ba Habakran cikilat pathai khubor presiden ka seng uba dan di kongset ula ong ba kajing shim ki sampel kadai namar kajing o jing nam juki pat ba khamtam kajing bam sngo shngan ki pat ba bandi ya ka kabalawan poi ki sam juki pat ba hashlo ule thuru ba kilalom ki nuksa ni ki sampel ar bilor na kawi ka top ban tip ya kajing dan ki knyang jingpang bakteria ba kajing dan jakinar ki sarang bat kinyot kinyer kini ki bakteria bat kinar heavy metal ki bu jing ma shibun ka kot khya joki pat ba hadin bon snam uba dandi ula ong ba kani kajing persyam jo ka seng kadai ka sien ka ban ningkong ban yada kajing ko jing khya joki pat ng shong shnong ban penrem ni kno enu yeno ya kini ki nuksa sample anet pha test ha ki laboratory jo katnat ka badai pet ka food safety ula ong ba kini yo ki result hadin ka to kanisi Thì kalau deh halor ke jing yo jing ujuang nak nong so snong po kanika sasulong ke jongi papun bagila fun singi kum kaseng kala pentip ba sawa se pen pelem balai bun sin hi ki kanika ba supply sikilong yeng nong sam kalong kilong ki atatien ba kalong fit nang fit ki ba kendi deh halor kata ba ngi nak kaseng la shong leng ba ka staff committee ke jongi tinglang ba nam ta kabit kabyang jo pa pa no sosnong te ka kam nam jo ka seng hi ba mo ngin shim mi ki sample naki snong ba phero phe ya ka bangin manra hanya po ka food and safety department laboratory ka badan ni bahkan tes lam ni ki ka ba ngi na ka seng ngila lum ling ba ki snong ba phero jo ni sosalong ba ngin manra ni ban tes ba ki long yang ki ki ba balong fit na balong sieve ki pai ba no snong magindi de hlo kata kanong rim ya ka bangi na kale ka seng ni sashim ya ni senjam ha ka ni singi pamanta bat ya ka ba ni collect ikini ki ki sample ni ki omru kalau ha ki atli bitor we bitor bari nam ta ban collect nam ta ka kidan am bakteria ha ki ba poi ba supply ki snong ki thau bat skoi ru au bitor plastic bat kalau hawi bitor pa bari man pet nam ta ki heavy metals but iron contents ke baru ni tinggal le hi kat kom kajing ke guidelines ka ba de ban le ka testing om di bung shu let ban shu tong lemu ne ban shu let lemu de daya kat kom guidelines hi ba di peleng ya kini ban tes hi kumba undi de kom ba kalong menta kalong ba nakale ka seng ni skwa ban shime ni ka ban ai ni khubor seki nong so seki pa nong so nong jongi bangi shim ni ka sinjam amli bang kwa ban kan tho shimet ini no mar bali yu dangi ngla shim ki jing khen ki dan ki sparkly kita top mo ki bana so shalong ki ba supply shaki longi ba per dan rai bantam ni nakale ka sang nimla banong ma season shim ya kita borok haju ka por ring la shu shim la shu jiet men shu krana tangam basan po di snow te namar ba kum kalau mantam men shu ai ka wi nuksa ya ko umbam di bari po molai ni khamra men shim khat ya borok tu top po molai ring jiet tang ka wi ka ka pakai test ndai lada sibuk mantam lada ka report kalau negatif ne positif lu ngimde bangila manong ba borok ko umbam po molai ka di basnio na bangina sedang ni jing test ring ngit scam ba ya ka ni ka testing ka kata ka jingmi lada ka dei ka balong ka babha ne ka basnio ru re na ka le ka seng kam ne bang kwa ban kan tho ye no ki nong so snong ne namar ba ka jing yedan mata ka ni hi ka di PhD department municipal bat ki locality tank mo ya ka ba an pe ka snong jing pe jugi dar ba snong hari ke mga kwa ban pensah ni kalau ba ni hi na ka le ka seng ni shimi ni sinjam khnang bo pa ba nong so snong jongi untip ye jing sisa makanya ko ko ba poi sikilong ye jongki kadi sana em kata ka ba bet ka ba biang ya ki ba kendi namar ko makalong manta kibun kilong yeng ki ba duna mo kata ka yo ko kot ka jongki te omde kum kilong yeng ki ba bet ba biang pat kilaban bu ita ki filter ki ba remdor namta ban yo ko umbam umdi jongki hiye te ngi shim ya kani kham tam ye ki long yeng long sam ki jinja mo ya ka ba ki dumla ban thit ita ki filter ko ma thit kilong yeng ki ba bet ba biang
dia nak tak daw dengan ni dia tak jing sedang ladang yok ke report yang ka ba nak kaliang jong i head of the food and safety laboratory yang ba kan cimpor khat saw khat sansi bagian ai tak report dia ingin sampai yang tak report kalau gubernur lada ka report ka ba ba ka kalong khut ka ba nam ta ki pai ba no snong mandi katai ka report kan mi ka bangin saplat pai ba sa ai leng ba ka lap pathai ka bon media le la ka dom ke jing dunaru ingin sebenahi leng ba jong ki lap pathai ka bon bat ingin sakren sarkar ba gubernur ba depan penbit penbiang memang im kan ka generation ka pemerintah lada ka dom ke jing dunar lada nak kali sarkar tang ta ka umbam umdi ka ba khoi ban pen poi sikilong yeng kimla te kalong le ra yang kum ke jai ben rian kum ke jala hiru boro ko bun sin hi ki issue hi kalong pak sarkar ka jusim khia ne take up tang dala dot yok ta pressure kum nangi kum ki NGOs herai ka syukut no tang support ban beli ka kot no tang support mo naki hi kam dan ni me kam dan kata ka political will dina ta kadao kalong ba kin take up ki issues tang dala dan ka pressure ne ki NGOs bak pai ba ru kila ai jing kersan ba ka sarkar di ban le ni ka sarkar ka sa thung te committee bo phero phe herai ka syukut no kam tur mo liu ji to so ru ko mak ka me phi ba kam dan ka political will dina ta kadao ni so to ba ka ni ka jaka ka ba kes ni ka ni to ba sarkar kan kes ni ko ba ai da sarkar ni hadu ba to thai jong da ka ji sanya ko yo report ko ki kani ke department khoi ka ha ba ji ki jong ka health department ru mereka ka department ka ba kalong independent kadang ke jing yo jing itu nak sarkar India mo nomor ba ka food and safety laboratory department kadang malaki jelak hapok kari India tingi ngit scam bat isania hi makanya department hi kan le ke kamram kum de ban le om de ban kata political pressure ne ban kan kata itu mangit scam ngatrai imat ka sarkaru kariban smotu ke bangile din tai jingha bat ki pai ba no sosong ru khamtam kinong kit kam snong ni kitai namar gan syukran lupa kala ban ge jing tho yang kaseng bali pimpen pana pai ba shawan le kan ni tedangi pana pai ba kan nam jing mucu ta surprise random collection jong i kini ki namar mo dagi ong lupa pana pai ba stiau ta ko kila pun khoi itu kita ni kita itu dai kai ka bangile kalau ma om ri ban su tho bakla kaseng gale namanta ka bit ka biang jong pai ba selensar ba pai ba udi banyo e ka hok ka jong u halor ko umam umdi kadi katai re dan barang mengkwa ban kondam lada ngilam bagi dan kisnong ka ba report ka sami hata snong kan ka kadang ka jingduna ne tai ngakwa betu kisnong ni milang mangi ni trelang namta ka bit ka biang pai ba no snong jog itu kisnong ba pero pe halo kata kalau ba lara nak kaliang jong ka sarkar kala man penpoi ta ka umbam ka ba khoi nan kam yu pai ba lo hoi ya kata ban ka ya kata ka hygiene ki kai mo ba ka di ban siat ba kenyap kita kijang ni kita to ya kata ru kadi ke jing syah dari bentang in pek pakin la dai tang ya kita ki bakteria na dari sebab kita ko ngi mo ki heavy metals mo kita ki irons na ta kum ta ter badan ko kan ko kan aduh kebeli ni kai kadau jong ni ke jing keti jong ni kom la pila man patai ke kadau ya kata kadau te ngatrai lang yo lang ba kan ni report ya ke kata ka jing duna ba ka jing tam hong ta tang sarang sala ban yakan bat phi bat ngi sawat ke jing tip nak department lalari na po BC ne na di municipal dari bangan batai mangai kata tangam pala banong por mental mar ka report ni pa yo akti mentala da subo kami ka report ba ni ki umba undi ko poi ha ni yen ko beliau dirong tu bombiang bom pek ba pergi ke ba sen dan ne pak nang ni smart na ka don kum kata kau ini ladang ngilap ya kata kalau ba ngi hab ai bagi jing kli sarkar ba ki pai ba nong snong ki don la jong ka hok bagi nyo ka umbam umdi ka phoi te lok sarkar kamla kan le kam ta te ngai na kaleng ka seng in sasim ki sinjam ka ba ni la ban mi madan in protest santi sengkin maka di ka hok ka jong ni te kumlo la ka sarkar kamla pan penbiang tai kata ka umbam umdi yang ikung ki dong snong te ka di kamlong fit baka sarkar bakan ron na baka sensar ke jalan te di tai sekali ka jingkling ni ba kasi ka jinglum be ka ko fakta sekali ka so yang ini po nang kondok mo ada yang menurut mo ko seng makan semi ni sampel makan pak jam komisi kani ka di ka sinjam ka baning kong halor ka di ka jing pet pnya jami kum ka seng halor ka di ka umbam umdi yang ikung ki dong snong dengan trai la ka report kalong ka basnio banginyo lingbang milang test tang ni po social long na try na kaleng ka seng in happen ni happen
kran ning bagi distrik bagi di ben shiming ni senjam nak apa kini kolek ini ki nak ki kor roper makin pak matasi malang kaseng hi ngidon ka jong ka environment Steel Protection Cell ya kapa kelabun ki mungkin ki kam bangile bangi ju let sikini ki jaka khamtam ki jaka joko kai perthai ni ki jaka catchment area ma ya kapa ki bari ka source nak telong ni jukran ni nak support ring an ong pi ka jingkreng ka jongi kan sukut tang bagi nyok kan kami ke beriau berkile ke jabo hatang tu kasni here da kadon ni ka policy ke ba la ban te la kam ke ba tenge nak kalian joko sarkar ngathai kan sup om de tang ngi ki nong tangki nong ket kam sang balang haru uri pai ba ko mo pi na mangana dalai i ki tang ki nu ba kwa ban pen jabo ne ban le kan duk kam hak ti jan ruat wa te ka mot ka suk ai ta adol pa ka ta an here la ka sulong laj lan ko molong mentang kalong hoi kanu ngi sang balang ngila ban long kita ki watchdog ban pet yang tak kajing duna jo sarkar reke morong kam hi ka ban ong hi ka long bangi dong kam mentah hi ka sarkar ka bendan yang tak ka water policy komno banyada ki wa ki jongi ba komno banyada ya ki tolong ya ki ba besai ko bam di sekilong yang mak yer ha ka nika rilong khasi ki jongi ya ta ka bang ni na leng ka sang